At a press conference held on Monday, the 12th of June 2023, the Secretary of Health and Family Welfare Government of Meghalaya, M Kurbah, had informed through the media on conducting awareness programs to educate the public on identifying contamination in food items. We have called this press conference today to talk about food safety, as we've seen recently the news about the contamination of various food items, and we would like to make some clarification and educate the public at large and create some kind of awareness so that people will know how to detect if any food item in their household is contaminated. And even not only when they reach at home, they can straightway check right from the time they they buy it from the marketplace. Kini ki juhur kom uni ladies finger lani bindi hong ngiong lani uni spinach kiwi la ban adulterate iki lani ban irong iki dah kini ka bagi kuat ya ka melagai green te kani ka melagai green ini ka melagai green kedai ka organic compound la ban itu ya kani lada penkle ka gi juhur lani ki so pila bani thu eka namar baka long jengam ha ka rong jongka tinri kani kamri setia ka bala ban aya ke jingba not permitted in food as a food dye kadai betang na ka benta ban irong ya kini ki kenja sel ka kenja sni ba ki kenja kot ti kani ka toxicity jong kani ka rong la ni kani ka melagai green ka nangjur la ni ka nang bun dah ka bangi expose kat ba kanang slam ko buat nang ta ka jingshit jingkrian ka temperature par kunjuk ru kat no la ban clear ka next time ba badan kenri ba hayo ke ai ka bangi na ban le haye ka rong bangi na ban shim dai ni cotton ball di ke idai ni kan phat nang ta ban pedem unit la ni ta ya ka liquid paraffin tenang ta kurshit hal uni u bindi bat ha ka tin bat kurshit ya uni u bindi tenang tak pada lada uni ujing bang ulong adulterated dah kenika liquid dah ke ladies finger ulong adulterated kemudian dot kenika rong ha ujong cotton dan kelarong sampai dot ketuka rong jernggam. Next slide please. On the ban on imported fish to the state of Meghalaya, the East Khasi Hills Deputy Commissioner M Kurbah on the same day informed through the media that the government has been able to identify the state wherein fish injected with formalin has been imported. However, she added that the information on the same cannot be revealed publicly. Apa dia begini kita kan? Ni Shem ba New York di kubur nak keleng. Mo lagi dia tang nak state la jong film sedang nang ni sedang lagi way pat di state ha kari jongi dari India but hang tu hagi kat kubur ni la yo iba kidon kata ka formalin hagi dok khama la detect di kala khang la ban sho ha Assam de bikin mau di hadian nang tu ki officers jong ba ro we state kila ship ki sample kila pick up ki sample from nabarok we state but kila wan ra shala but hadian kata lagi siapa arti ki bang lada le ek testing lai po tali nagi hidai barang ek tak formalin ka formalin ka de ka preservative ne ka dawai ka ba penne ya ka no kamar mo ka ba penan kam ban penne ban ka numput te la penan kam ya ka tak formalin ba ni la halai po tali ki dok ha ba hadian kata namar ba misu tu ba ka de ka yap ke im jong ki nong ba me ni ki jimba ting ilapan mi akan ni notification ha ka prateri Jun. Kenang ba ngim up haduk benda baru kai ki report. Haduk pun dadak kita smartly dok ha bani don ni claim up ya kata. Mari yo hi jingte ni pen ban no ya kan ni. Kata kalau ke precautionary ne ke lat ban te la kam banum dia show ya kan ni dok ha. Nilande ya kata ha kata ka prateri ban ni la airport kat sans ni. Di hadir tak kat sans ni lada ni lift route lada ni ha yo nama kini dok ha hadin bagi wan nakano no maka state kinda point ka state jangi ki poi be ha po klio mo ki bawan ha ni so jangi lekin lawan ha ni klio dik black pack bahadu tha in the
kilawan terakhir ke certificate ke balingo long kadan ki certificate haki balapan i bamdan ke kata formalin dei nginda kalayat kata ke dok ham de kan la nak nek siki wholesaler siki nong de ki nong de haki yo ki han tingin nak collect naki kita dok hang ilap pagadan kumta ki ngata ka daw hai ban ong kang ka gibu ta kada wai dan hai ki ay ta kada wai ngimpla ban establishment ta dengan sulap bet baka kadan kata ka jipenan kami ka ni kada wai ban tene ya kata ka dong te kata hi bang ye long concern ban ni kerpat ye gitu ki association ro bagin snotho ba ni soto bagi ki do e ka mai ka ji ban re ka kham khodo pade ka man sembreu ban ya ka ba im ka tu ka ni bagin nyo ja dan nak tak ada kiri kisah untuk hi, hadu mentang sini, lemdan kedua kan non nak kalian jangki bagian lebihan, bagian dia lagi dia kata kedok ke bangila kam. Ban ong hi ba haji syam day ban bu i dok formalin mo, nan ban inject lan ban sangrai. Te ban ong ban penek ban sai kedok haji syam lan day ba ni penan kam betang dau tha, bat pak min bahkan long be air tight ka jin packing. Tangkan ni Henry ba daga jisim kabu menor ngim lakan tiap Henry haji syakam dehi ban iyo te nada bat ba la ong ban le da kawai ngim dan hi da kawai kan la kamut ba ngin dipen ke ha kata maka do ha pot ba kipan kade ban long paka bu do tha bat ba kan long airtight